ha kane ka Ïukharist bakhuid, to ngin duwai na ka bynta Madin Ful, Simli, Bidaris, Nongpud bad 10 ngut ki khun. Khamtam eh na ka bynta Shrita Nongpud bad Salveston Nongpud ban ïoh ka jingduwai jingkhiah. Duwai na ka bynta Poisuklang Lyngdoh Nonglait. Na ka bynta ka jingkoit jingkhiah klon snam. Duwai na ka bynta Laulin Lyngdoh Diengdoh ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Duwai ruh na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong Metila Ryntathiang. Shim jingrwai nombar 340. 340. Wan para ïaroh ïa U Trai. Alleluia. Em bani ba u long Blei. Alleluia. Rah sha U Trai la jingainguh. Alleluia. La ki sam te ïakynduh. Alleluia. Ko hynmen ko para, to ngin nang buh ïa ka jingthmu jong ngi baroh ha U Jisu ha kane ka Ïukharist bakhuid. To ngin kyrpad ïa u ban ktah ïa ngi baroh. Ngi duwai na ka bynta ka pyrthei, na ka bynta Iran, Israel bad Amerika, kiba ïaleh, kiba dang don hapdeng ka thma, ba kan don ka jingsuk ha ka pyrthei baroh kawei. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki briew ba don hapdeng ka jingeh ba bun jait, ba kin nang ïoh jingtyngen lyngba kane ka Ïukharist bakhuid. Khamtam eh phi baroh phi shim bynta online ha kane ka Mass, shim bynta riewblei, ba ka bor Jisu kan nang seisoh halor jong phi. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sa ngeit por ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi baroh. Ngi baroh ngi don jingduna ba bun jait ha ka jingim jong ngi. Ngi don bun ki jingtlot ha ka jingim jong ngi, ki pop hapoh jong ngi. Ngin nang kyrpad ïa U Jisu ban map ïa ngi, ban sait kut ïa ngi na baroh kine ki pop, ba ngin dup lah ban kyrshan markylliang da ka jingïeit bad ka jingisynei, ka jingsbun mynsiem. Trai Jisu, sait kut ïa ngi da ka snam ba kordor ka jong me na kine ki pop baroh kiba ngi la leh. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to ram, ko nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad. ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta ki jingthmu shimet shimet jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ki khun jong ngi ba don hapdeng ki exam. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh kiba pang kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta ka pyrthei baroh kawei ba kan don ka jingsuk ha ka pyrthei. To ai ba ngin don barabor ka jingtieng burom bad kumjuh ruh ka jingïeit ïa ka kyrteng bakhuid jong me ko Trai. Namar mem ju weng noh na ka jingsynshar jong me ïa kito kiba me la pynneh skhem ha ka jingïeit jong me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na kitab Genesis. Ha kito ki sngi U Trai u la ong ha Abram, to leit noh na la ka ri, na la ki kur ki jait, bad na ka ïing u kpa jong phi, sha ka ri ba ngan sa pyni ha phi. Ngan sa pynlong ïa phi kawei ka jaitbynriew kaba khraw. Ngan kyrkhu ïa phi, bad ngan pynkhraw ïa kyrteng jong phi, haduh phi hi phin long ka jingkyrkhu. Ngan kyrkhu ïa kito kiba kyrkhu ïa phi. Ïa uta uba tim ïa phi nga ruh ngan tim. Bad da phi ka jaitbynriew ka pyrthei kin sa kyrkhu ïa lade. Kumta u Abram u la leit, kumba U Trai u la ïathuh ïa u. U Lot ruh u la leit bad u. U Abram u la dap 75 snem ka rta, haba u la mih noh na Haran. Te u Abram u la shim ïa ka Sarai ka tnga jong u, ïa u Lot u khun u kpara jong u, ïa ka spah ka hajar jong ki baroh kaba ki la kynshew, bad ïa ki briew baroh kiba ki la ïoh ha Haran. Bad ki la mih ban leit sha ka ri Kanaan. Ynda ki la poi ha ri Kanaan, u Abram u la ïaid lyngba ka ri haduh ka jaka kaba ha Shekhem, haduh u diengphna u More. Ha kata ka por ki Kanaan ki la shong ha kata ka ri. Te U Trai u la paw ha Abram, u la ong, ha ki khun ki ksiew jong phi ngan ai ïa kane ka ri. Kumta u la tei hangta ïa ka duwan ha U Trai, uba la paw ha u. Na kata ka jaka u la kynriah sha u lum uba sha mihngi ka Bethel. Bad u la pynïeng ïa la ka ïing jaiñ hapdeng ka Bethel shaphang sepngi bad ka Ai shaphang mihngi. Bad ha kata ka jaka u la tei ïa ka duwan ha U Trai, bad u la khot kyrpad ïa kyrteng U Trai. Te u Abram u la ïaid shuh shuh da kaba leit shaphang ka Negeb. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 33, nambar 714. 714. Ngin duwai antiphon ba san, dkhot 10, 11 ter ter. To ka jingïeit jong me ko Trai kan long halor jong ngi kiba ap kyrmen ha me ha la ka sngi. Ka mon U Trai kan neh junom, kan jaw poi sniew baroh, rai pyrthei kan pynduh. Haleluia, haleluia, haleluia. Ka ktien jong me ka long ka jingshisha ko Trai. To pynkyntang ïa ngi ha ka jingshisha. Haleluia, haleluia, haleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. U Jisu u la ong ha la ki synran, wat bishar ba kumta yn ym bishar ïa phi. Namar da ka jingbishar ba phi bishar yn sa bishar ïa phi. Bad ka jingthew kaba phi ai kan long ka jingthew kaba phin ïoh. Te balei phi leh peit ïa u tngiat uba ha ka khmat u para jong phi, bad phim ïohi ïa u khung uba ha ka khmat jong phi? Ne kumno phi nud ban ong ha la u para, shu ngan weng ïa u tngiat na ka khmat jong phi, haba u don u khung ha ka khmat jong phi? Ko arsap, weng nyngkong ïa u khung na la ka khmat, nangta phin sa lah ban ïohi bha ban weng ïa u tngiat na ka khmat u para jong phi. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka Gospel mynta ka sngi ka hikai kawei ka jinghikai kaba khraw na ka bynta ka jingim mynsiem jong ngi. Jisu u ong, wat nym bishar. Haba U Jisu u ong wat nym bishar, ngi sngewthuh, ngi long ki briew, ngi bishar bha ïa ki briew. Ngi bishar ha ïing ka sem jong ngi. Ki mei ki pa ki bishar ïa ki khun, u pa bishar ïa ka kmie, ka kmie ka bishar ïa u pa, bad ngi bishar ïa ki marjan marpa, ngi bishar ïa ki briew ha ka jaka trei jong ngi. Bad ngi thaw bun ki khana halor ki briew namar ka jingbishar jong ngi. Bad bunsien ki briew kiba bishar, ki bishar khlem sngewthuh bha ïa ka jinglong jong ki para briew. Ngi bishar ki briew na kaba ngi ïohi habar. Hynrei ngim tip ei ei ïa kaba shapoh jong ki briew, ïa kiba ngi bishar ngi pynrem. Namar ngim don bor ruh ban tip balei ki leh kumne, hato ki long kiba duk, hato ki long kiba jynjar, ne hato ki don kano kano ka jingmong hapoh jong ki kaba pynlong ïa ki ban im kumne, ban leh kumne, ngim ju wad ïa ka jingshisha. Ki briew kiba bishar ïa kiwei kim ju pyrshang ban wad ïa ka jingshisha, ban pynthikna ïa ka jinglong jong kiwei. Ki shu bishar katba ki ïohi. Ngi pynlong bun ki khana pyrshah ïa ki briew. Ngi tip ruh dei namar ka jinglong jong ngi ban bishar ïa kiwei, bunsien ngi pynjot ïa ka suk ka saiñ jong ki ïing ka sem. Bun ki ïing ka sem jong ngi ki la jot namar ngi bishar khlem sngewthuh ïa ka daw nongrim jong kata ka jinglong. Bad hangne U Jisu u ong, wat bishar, nangta U Jisu u dang batai shuh shuh ïa kane ka jinglong da kaba ong, Shuwa ban bishar, phi peit ïa lade. Kaba mut U Jisu u ong pynkhuid shuwa ïa lade, pynbeit shuwa ïa la ka jinglong jong phi, ka jingim jong phi, khnang ba phin dup lah ban ïohi shai kdar kaei kaba dang jia ha u hynmen ne para ne ba ïeit ba thoiñ jong phi. Jisu u ong, weng shuwa ïa u khung na ka khmat jong phi. Bun ki briew kim tip ba ki kit khung ha ka jingim jong ki, khung ha ka khmat jong ki. Ngi kiba bishar, ngi don bun jait ki jingsniew, hynrei ngim sngewthuh namar ka la kylla long jingmlien ba sniew. Ki briew kiba ñia kali kim donkam barabor ban peit ïa ka brake, ïa ka accelerator, ïa ka clutch. Kim donkam barabor ban peit ïa ka steering, ka jia automatically ha ka jingim jong ngi. Haba dei ka por ban ïuh brake, ki ïuh brake. Haba dei ka por ban pynkylla gear, ki pynkylla gear. Ym donkam barabor ban ong ïa ki leh kumne kumta namar ki driver ki tip, namar ki la mlien. Lehse ha ka bus stand haba ki leit ban nang pyrshang ban ñia kali, ki donkam ïa kiba shong hajan ban ong leh kumne leh kumta ter ter. Suki pa suki, haba ki la sdang ban nang ban ñia, kim donkam ban ïoh jingtip na kiwei ne jingbatai na kiwei, ki nang hi ban leh. Haba wan kano kano ka kali ha khmat ki pynsuki, ki pynkylla gear, ki ïuh brake, bad ki pynkylla khyndiat ïa ka steering khnang ba ban lait na ka jing accident. Baroh ma ngi tip. Ha kajuh ka dur, bun na pdeng jong ngi kiba leh ïa kano kano ka kam, ha ka bus stand don ba hikai ïa ngi. Don ki wat haba ki khynnah samla ki sdang ban shet, ki mei ki pa ki ong, shet kumne, buh kumne ka kiew, bad ai mluh, ai masala, kumta ter ter. Hynrei hadien ba ki sdang ban mlien ki la tip hi ban leh kumno, ka la kylla long ka jingmlien ïa ki. Bad kim sngewthuh shuh ïa kaba ki leh namar ki mlien ban leh kajuh ka dur, te kin ym pyrkhat shuh ïa kaba ki leh. Kane ka long ka jinglong jong ngi ruh. Shisien ba ngi mlien kano kano ka kam sniew, ngim sngewthuh shuh ba ngi dang leh kumne, ngi dang kren kumne, ngi dang sneng ïa kiwei. Ka long kum ka nuksa, u pa uba die buaid tanglang u sneng ïa u khun wat nym die biri. Ne ka kmie ka kren laiphew rukom ïa kiwei ki trai sniew ki briew, sneng ïa ka khun, ka khun leh kumne, wat nym leh kumne. Wat hynrei haba ki peit ki ïohi aïu, ïa ka jingduna kaba shyrkhei ha u pa, jine ka long thik kumba u pa u sneng ïa ki khun, ki khun ki leit sha ïing mane, hynrei ïa lade pat um ju leit Mass, um ju leit sakramen, u shong beit barabor ha ïing, nangta u sneng ïa ki khun. U Jisu u ong, shuwa ba phin bishar ïa kiwei, pynbeit shuwa, weng noh ïa ka khung na ka khmat jong phi, khnang ba phin dup lah ban ïohi ïa u tngiat na ki khmat jong kiwei. Kaba mut U Jisu u ong, bun na pdeng jong ngi kiba bishar ïa kiwei, ngi don bun jait ki jingduna kaba palat palat, ka jingmlien ba sniew kaba palat palat, nangta ngi sdang ban kynnoh sniew ïa kiwei, bad U Jisu u ong, kane kam ïaid beit, kan ym treikam ha ka jingim jong ngi ha ki ïing ki sem. Dei na kane ka daw U Jisu u ong, pynkhuid ïa lade. Lada ngi peit ha ka jingpule ba nyngkong ha ka jingkhot shaphang u Abraham, ïohi U Blei u la khot ïa u Abraham. Nangta U Blei, u Abraham u la ïaid na kawei ka jaka sha kawei pat. Katba u dang poi ha Shechem, u la kñia, u la teh ïa ka duwan hangto, bad u la ainguh ïa U Blei. Katba nang u ïaid sha khmat ha Bethel, u la teh biang ïa ka duwan. Katba U Blei u ong, ngan aiti noh ïa kane ka jaka ha phi, u la kynmaw ïa U Blei, u la ainguh ïa U Blei, u la duwai, khnang ba u dang ïoh jingkhuid. U dang pynbeit ïa ki tngiat baroh, u dang pynbeit ïa u khung baroh kaba u don ha ka jingim jong u, lyngba ka kñia ka kriam, lyngba ka jingkñia, lyngba ka jingainguh ïa U Blei. Haba ngi sngewthuh ngi don jingduna ha ka jingim jong ngi, kaei kaba ngi dei ban leh, ha ka jaka ban phai bad bishar pynrem ïa kiwei, phai sha U Trai, ha ka jingainguh jong ngi ïa U Trai. Phai sha U Trai ban kñia, ban aiti ïa ki jingtlot, khnang ba ngin dup ïoh jinglaitluid. Bun ki briew kiba jot taïaw ka dei namar ba ki jngai na U Blei, ki klet ïa ka duwan ka dupat, ki klet ïa ka mynsiem ban ainguh ïa U Blei, ki klet ban phai sha U Blei, te ka jingsniew ka roi stet hapoh jong ki, bad ka jingsniew kan ym sah shuh hapoh jong ki. Shisien ba ki mlien ïa ka jingmlien basniew, ki kam basniew, suki pa suki kata ka jingmlien basniew bad ki kam sniew kan sdang ban par sawdong jong ki briew, bad ngi pynïap, ngi pynjot, ngi pynlehrain ïa ki briew. Ngi pynduh ïa ka suk ka saiñ jong ka ïing ka sem, bad ngi pynduh ïa ka suk ka saiñ jong ki marjan marpa jong ngi. Ngi ïohsngew shaphang ki khana kumne, na ki por sha ki por ki briew ki pynïap para briew. Ki don ki jingmlien basniew, ngi ïohsngew ïa ki nongdie buaid ki pynïap para ma ki. Don ki jingjia ha kine ki area baroh kawei kumne, shisien ba ki la die kiad kim tip shuh ïa kaba ki leh. Bad u bymman u shong. Te na kata ka daw U Jisu u ong, weng shuwa ïa u kum na ka jingim jong phi. Weng shuwa ïa ka jingsniew na ka jingim jong phi. Wat nym bishar, tad haduh ba phi laitluid na baroh ka jingduna. Tang kawei phi lah ban ong, haba phi ïohi ïa ka jingduna ïa kiwei, kñia jingkñia. Kumba u Abraham u la teh ïa ka duwan. Teh ïa ka duwan ha ka jingim jong ngi. Teh ïa ka duwan ha ka ïing ka sem jong ngi. Jan bad ka duwan, khnang ba lyngba ka jingïajan bad U Jisu, lyngba ka jingïajan bad U Blei, ngin sa laitluid na baroh jait ki kum kaba khang ïa ngi na kaban ïasuk bad ki para briew. Kane ka long ka lynti basuk, kane ka long ka lynti kaba sting, kane ka long ka lyngkor basuk kaba U Jisu u tyrwa ha ngi ha ka jingim jong ngi. Ngi duwai ha kane ka Ïukharist bakhuid ba ngin ym bishar ïano ïano. Haba don ka lad ban bishar, phai sha U Trai, kñia ïa kita ki jinglong kaba phi ïohi ba phi ïakynduh ha ka jingim, khnang ba phin dup lah ban kdup ïa baroh. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi. Ngi don hapoh jong ngi bun jait ki jingmlien basniew. Bad da kaba don ka jingmlien basniew, ngi bishar pynrem ïa kiwei, ngi tharai sniew ïa kiwei, ngi leh beiñ ïa kiwei, ngi pynjot ïa kiwei. Ïarap ïa ngi Jisu ban aiti lut ïa ki jingmlien basniew baroh ha me, khnang ba ngin dup lah ban ïeit markylliang, ngin dup lah ban ïarap markylliang, ba ngin dup lah ban isynei ïa kiwei ha ka jingim ka jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 370. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai pdiang jingkñia na ki kti jong phi na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To pdiang ko Trai ïa ka jingkñia jingpynïasuk bad jingïaroh, bad to ai ba ynda la pynkhuid ïa ngi da ka jingtreikam jong ka, ngin lah ban tyrwa ha me ïa ka jingthrang jong ka dohnud jong ngi kaba pynsngewbha ïa me, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar wat lada mem donkam ïa ka jingïaroh jong ngi, pynban ka jingsngewnguh jong ngi ka dei hi ka jingai jong me. Namar ka jingïaroh jong ngi kim pynïar ei ei ïa ka jingkhraw jong me, hynrei ki ïarap ïa ngi na ka bynta ka jingpynim lem bad U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Bad kumta, ryngkat bad ki kynhun rwai jong ki angel, ngi ïaroh ïa me bad ngi pynbna da ka jingkmen. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki kpa, beiñ bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, beiñ bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, to ngin wanrah ïa baroh ki jinglong jong ngi, ki jingmlien basniew jong ngi, kaba pynlong bunsien ban pynsngewsih ïa kiwei ha ka kren ka khana ka jinglong jong ngi. To ngin kyrpad ïa U Jisu ban weng noh ïa baroh jait ki khung na ka jingim jong ngi, ba ngin dup lah ban ïarap ïa kiwei kiba don ki tngiat ha ki khmat jong ki. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ka mynsiem hadim pynkhuid, pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom, ïada ïa ngi na u bymman na ki klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam dune u kpu, ba ngi die na kane ka kurim. Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh dem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Leo u kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert u bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi, ba ngin dup ïoh jngai ka jingkyrkhu. Ngi duwai na ka bynta ka suk ka saiñ ha ka pyrthei baroh kawei, ba kan sangeh noh ïa ki thma baroh. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, pynsngewsih ïa ngi. khmih u Khun Langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun Langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ba men rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi mane ïa me ba me la wan hapoh ka dohnud ka mynsiem jong ngi ha kane ka communion bakhuid, communion mynsiem. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh kine ki khun jong me kiba shim bynta ha kane ka Eucharist bakhuid. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba shim bynta online. Ai ba ka jingangnud ka jingthmu jong ki ruh ka long kaba seisoh. Jisu, me hikai ïa ngi ba ngim dei ban bishah, ngim dei ban peit poh ïa kiwei, namar ngi don lypa ïa bun ki daw jong ka jingsniew. Ko Jisu ba ïeit, pynkhuid ïa ngi lyngba kane ka por kaba kyntang kaba khuid, ba ngin lait na ka jingpang, na ka jingshitom. Khamtam ïa ka jingpang ha ka mynsiem jong ngi, ka jingtlot ha ka jingim jong ngi, da ka jingmlien basniew, khnang ba ngin dup lah ban kdup ïa baroh khlem bishar pynrem, ba ngin kyntiew ïa ki baroh da ka jingïeit jong me. Kyrkhu ïa ngi ko Jisu, pynshlei ïa ngi ko Jisu, pynkyntang ïa ngi ko Jisu. Pynkoit pynkhiah ïa kine kiba pang kiba shitom, kiba la buh ïa ka jingthmu ha khmat jong me. Ai ba kin nang ïoh bor halor jong ki mynta. Katba ngi duwai, katba ngi ïaroh, katba ngi pyndon burom ïa me. Jisu, ngi kyntiew ïa me ha ki ïing ki sem jong ngi. Ngi kyntiew ïa me ha ka met ka phad jong ngi. Ngi kyntiew ïa me ha ka mynsiem jong ngi. Ngi kyntiew ïa me ha ka kam ka jam jong ngi baroh. Ai bor ïa ngi, pynshlei ïa ngi Jisu, ïalam lynti ïa ngi ko Jisu. Ïalam lynti sha ka bor jong me, sha ka jingjop jong me. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, haleluya. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluya, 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 haleluya. To ngin duwai kumba U Jisu u kynduh ïa ngi ban duwai ha kane, ha une u snem Jubili, ba ngin dup ïoh jingpynjem pura ha kaba ngi shim bynta ha ki kam isynei ha man la ka sngi na ka bynta ka burom jong U Trai. Ko Pa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit ba me la ai ha ngi ha u Khun jong me U Jisu Khrist, u Hynmen jong ngi, bad ba ka thylliej ding jong ka jingngeit sbun kan khlad ha ki dohnud jong ngi da U Mynsiem Bakhuid, kan kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla dur ïa ngi sha ki nonglur lyngkha bym ju shongthait, ban bet ïa ki symbai jong ka gospel. To ai ba kito ki symbai kin pynkylla dur na shapoh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka pyrthei mariang baroh kawei, ha ka jingkmie lynti ba thikna ïa ka bneng ba thymmai bad ka pyrthei ba thymmai, haba ynda ïa ki bor jong u bymman la weng noh, ka burom jong me kan tyngshaiñ junom. To ai ba ka jingaiei jong ka Jubili kan kyrsiew biang ha ngi ki pilgrim jong ka jingkyrmen ïa ka jingangnud ïa ki tiar jingkynshew ha bneng. Ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad jingsuk jong u nongsiewspah jong ngi sa tang la ka pyrthei. Sha me ko Blei jong ngi uba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh junom. Amen. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, mynhynnin ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa, ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. Ynda la pynthymmai ïa ngi da ka jingbsa jong ka met ba kyntang bad ka snam ba kordor, ngi pan ïa ka jingisynei jong me ko Trai, ba ïa kata kaba ngi leh niam da ka jingriewblei ba ïaineh, ngin ïoh da ka jingsiewspah kaban wan da shisha. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Bar 149. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba la long haba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Ha ka kyrteng Kpa, Khun, Mynsiem.